Hello viewers, good morning to you all. Ka step ngai ku blai ka step ka ba comment. Ani ka step sni blai. Ha ka kertang jong Jesus Christ sunang penim wa thiang tam jong ni. Ti ka jingkran ka mangan ai fi mita long ba. Let da ka jingat shu try. Pinamyo ai la da filet da ka jing arta tin. Hangni ngapa ban hikai fi ba haba filet ban duai ane filet ban duai ki beri ba pam lani fi duai ha ka jaka ka bari lani fi duai lang ha ka jaka ba dan lang fi dai ban let ka jingan kai ka tar ban let ka jingan ka beri fi ka jing ka ngamat orang ka jing long Kristan kam dai kai kum kiwai pat ki niam mo ka jingnong Kristan ka kita ka lifestyle ne ka jingim ka bada ka jingat ti dei lingba ka jingat bangila ban pen sngau bhai blai ka jingim jong jingim Kristan ong ti dei da ki kam hanrei ka dei da ka jingat pat ka basisha ka pen mi ki kam yo so kalong khompong na kiwai ki niam ki rukom ka jingat basisha juga ka jing Kristan ka basisha ka dai ka jingat tongi nyapat kendet naka shiti shiga Hebrew kal nama bakhat wai sengap ngan kuli fi wong Henry klem ka jingat amla ban pen sngau bhayu namar ka dai yauta ubawan hajan ublai sengap ha ban nget baudan bat baulong uba ainong ya kita kibawat jauh sengap bangan kuli fi sesiangan ban biang sesian ta sengap hai gini kitin hanroi klem ka jingat amla ban pen sngau bha ya ublai namar ka dei ya uta bawan hajan ublai ban nget baudan bat baulong uba ainong ya kita kibawat jauh kamut gumno kani mani tu ifi bun sin nangi ki Kristan ngim sngau thu ha bangilat show blai nga ngajule e kani gaman shwa bat ngamju i bandan ka jing sngai so bat kamdan i ka jing kala ka jing em bat ka jing em ru ka sha jaw bat ngim sio sngau yo blai ru ngim sngau thu ya ka jing dan rengkap jong blai ha kawai ka pat ka rukam ngala ka dong ru ba kani ka jingran jong angan bu kai ka ka jing dan rengkap jong blai ya kumno ba fin practice the presence of God ne kumno ba fin yai embat ka jingdan ringkat jong blai pi ngani thu shoi kani goi man shwa ngandalat sha banduai ho blai ngajulat ngong try to one hajan jong try nga ngada ya khsat ban yu ban bo blai one hajan pi katungan ong fi kadai ba filat ba fim smau thu ya jingan hanrei habang ilat show blai ngidei banlet da ka jingat baudan baulang fi ini wang hare ka jingat mlak so bhai blai namar dei uta bawan hajan jong blai mdei bangi khat yu bolin wan hajan ngilat hajan jong blai bat net baudan man habang ilat hajan jong blai kalong ka ba fikir ban duai min step pat ba kanum long le ai ka ni ka jing duai jong fi min step ka dei ba finlet hajan jong blai ba fin nget baudan pi ke ktin jong ngitep bau blai jong i udai uta ublai ubang bau omnipresent mo omnipresent ktin pareng ko omnipresent haba pen kelah hasi ko ublai ubadak le i jaka pi menta kat bang keren ya kan ka message nganet bau blai udan hamni kata-kata kalau powerful kan ka kata fi ho fi pet ngamta namar nganet haba ngawan ban keren ya kan ktin jong blai nganget baudan nganget baka sendok ka jutam jong udan kamut baka presence jong udan bat ngakret naka jinget ni kelam ka jing artatian bakan keta efi namar belai nganget bau blai udan tekum ju oni thu para banget habang alet mesta ki jing duai ni haba fidei banlet chi jing duai fidei banlet daka jinget bau blai udan amba fin artatian nam prai fi khsat shi khsat shi tangan ta fi nam duai fi khsat
khat chu khat rei kata kan pentau ba film dan ga jingan rei lada finget filet bet rai ngatip ba medan hang ni trai ngawan khmat jong mi ka tin jong mi ko ang bangan wan ka jingat ba melam ba medan ba ainong ya kita ki bawa ju ngalet ka jingat TVI kani ka pair fin sa song thu ba filet da kani ka jingat show play ba udan ublay u syam song hai fi but fin experience siya ka presence of God pengan pen i fi naka na usim David wang gumno ban pen i ba pinailet na sam si spotlight kunda usim David wang no wang kasam si spotlight kunda ya khat ka bahnyo terter ko shano ngan let na umen sim jong mi lani shano ngan patri na khmat jong mi ladangan kiu syaki beneng medan hangta ladangan siang dia ka jingtia hanyam ra hakmi medan hangta ladangan sim nya ki thap nyang men step bangan syong hakut ka duriau wat hangta kakti jongmi kan yalam yanga bat kakti kawan jongmi kan bat yanga langa syong shisha ka jingdum kan tap yanga ti kamit kan long jingshai barok saudong yanga ka jingdum hi kambu ri nami Henry kamit kateng shan kumensni ka jingdom bat ka jingshai kielong kumju yami mut ka jingdom ka jingshai fi abang ka jingdom ka jingshai kalong kumju yami ni ha badom am dagi khmat bering mla ni ngap sim da ka touchline re bleu ilot ka badom ilot udan di jaka baro ti ha bang ilet so bleng am fi ni dai banlet da ka jinget am banyak sa so if in the yo ka ni ka jingkai fin da smok thu ni nga am smok thu if im chang anam Henry nadu banga smau tu ikani ngadalat ngong try Yesu kodo ngawan khmat jong ing nget pamelong medan mayo smau mai i masulet ban penret tu try Yesu kodo ngawan khmat jong ing ngatip bangamlong i ngatip pamedan pen khu i do nut jonga try pen shai gi jing perkhat jonga try nganget pame ainong i kita ba yit yemi ba nilet kumni ngi smau tu i ga jing dan kat jong ble haba filet ban duai beriu filet banduai bapang ro fide banlet da jingat fi ngam ne ga jingam kursan ga da jingat da ga jing artatin filet banduai ki brio fi filet da jingat bau dan tu bau penkhia umde banau try yaksan tu hanai filet no nganget ba medan try ji sumedan renkat manga duai ni brio ni okhya ha kerteng jombe filet da jingat Teka pen semua bahai ublay na marba ublay ula day lupa wadan na ikijaka baro shiti siya ka Hebrew kalunang ka ba sa bro khat ka ba khanre ko omni namar kata tungin yawan hajan da ka jing slur haka khat ka jing ayai bangin yo pediang ya ka jing isnai bangin yo syam ka jing ayai ya ka banyarap yangi haka por bangin dan kau Nimlet bro, boleh jubah fi ga jing artatin. Da filet da jing artatin da dau. Manu ka keti jong boleh kau kita kiba kibanget. Kinat syaka dujak ding. Akan keti jong boleh tak kibalet da jing ba artatin man. Pingim dai ki bandan ka jing artatin ha bangilat show boleh. Iri bandan ka confidence kata ka jing so scam bang ni ka jing slur ka jing so scam boleh dan bau jubah ki jing duai. Mata ai ba fin ba pen thamai no ikijing muting perkhat fi haba filet menta fi practice the presence of thamai fi haba filet sejik trai ru tentang fi khamyo pila dak duai ba pila nya kali pila let sejik trai je fi dei ban practice the presence jong blai mat fi sung thu ba kani ga de ga jaka trai jong ka dan mamet fa medan ringkat na hang tau blai usiam so ba mar blai kadang ka jingat dei kawai ka bahaba nginget bau blai udan ro leni ka present jong blai kadan kan pelat ya firu na ka jingle pau nama fi sutu bau blai udan pimla wan buri usim de bek wang la ngalet kan nyamra ro siang ta ya jithia jong man mendan hang ta fi inlet be da bagedan kan ka jingat mut ka
ka jingat ru kawan ra ya presence jong bleng on fi but kani kan penong aware fi ka presence jong bleng kan penong sngok thu bo bleng dan but hang ni ru kan ya dai fi na ka jingle pop na ma fi sngok thu bo bleng fi mla te ban ri u shin fi ni hak ban penen ya kani kadao ka ba fi mio e jing juba ka jing duai kam dei bo bleng dan kani kong ka bani kong kalong ba fi dan ka ta jingat ha bo filan they change no kani ang fi change ka mindset kumbawa pol wang tu perthamai no igi jingmot perkhat jong fi yo no ek ta jingmot jong Jesus Christ ka ba kalong ba kadau le si ba fi mio ek jing juba fi dan ka tu ka confidence when le sublai ka kadan kadai na mata ka pop le si kidan ki pop ki ba fi ben so si yu blai ki bi tang sha the cha khum ho pi dei ban let da ka jingat hi bo blai udan tang ba ka ju por ni dei ban kala ka bomot bangin let na kajingat pat ba bangin program yang sefi bonsin akan mau hapor ba ngampat yo lanjut na gitu pop mo gi batek marau julet chaublay tang bangala program pa ban le pop sibet program pa sibet dala let yang sale pop tu mila thmul pa syam song ba blay ka daw haka manong fi hapo ka wisaya san kunda arwang mendai ti jong blame mendai bakal lingkat ban pen MFI udan hajam mendai bakal lingkat break pop jong fi gila pen kipan ya khlat no MFI na blame ba kat bo mio snow gi jing dua jong fi tinga ngakaran ya kan video ya gitu giba sisa giba light load na pop ba gitu giba 4 light load na pop udah filet fi de ban bo blame hot udan ungai bio snow ba fin ply gi pop jong fi i no gitu pop jong fi pai su blame ban tanget bo udan nang ta fin sayo ibo bleu juba bi jing duai jong fi fin say ibo bleu dan rekat bak fi ti wat julet da ka jing arta tin su bleu smok wong ya am da jing i pre da ka jinget ni mi i bleu tan pre nget ni pa ike ibo bleu ni ki kamba ki baja i mat ka sing na fi ka o ka dak ka jing keman ka dak ka bor jong bleu habang ilet da ka jinget tini jing kai ilong iba lingkat iba red henry ngatip ba daga jingat nga kran ya kani ka message ba kan dakta efi kana pentemai gi jing perkhat fi kani kan long ndai nakabenta ka buram jong brim re nakabenta ka buram jong ble nakabenta ka buram jong Jesus Christ nakabenta ka buram jong kpa nga ai ngu yu man sim ba nga ai ngu yu Jesus Christ ba pendap tu man sim ba the viewers mentak step let daga jingat sublay filet shaka jingat sang mentam step filet man mani let daga jingat wat am artatin concentrate por focus fi how Jesus Christ kublay shibut share like and subscribe manang snap manang penmik di video kiban tay fi ban aimin sim kiban tay lang yang kunju nakabenta ka buram blay ya rabbi try